ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Secretary Jongador Barshnong Urkaliar uba sambor lang ding do haga arpu artarik ukalalangkot arajar arpusa ula pensyai baka dor Barshnong Urkaliar kadai kabala itu daka office jongus em kahima meliem kat kum ka sanat bala penkup bor haga arpu lai tarik ujemang arajar khatsau haga joka por ula pentipru bayaga dor Barshnong Urkaliar la itu daka Khasi Hills Autonomous District Council. Kani ke jing pensyai jong ba sambor lang ding do kalong hadien baka wei na ki kot khubor pareng na kani ke jela kala penmi ya ka khubor ka baong ba ya ka dor Barshnong Urkaliar lapen kha khlem ke jing tip jong ka district council. Halor ka jingmi khubor ha Shillong Times minya kasngi ka caption ka badai ka tuka horrors of river cleaning ka ba ipenmi i editor badan burom jong Shillong Times. Te hakabedai bat kani ka operation clean up nakaliang kejongi kum kusnong dor Barshnong Urkaliar hi ngi ai ka kitbok ket ruyang hi kenmo ngi juyemi i hakipor bingi ngilat te ngi kwa ban pensai ru ba kadi ka grup ko batrai borba ban penkhoi yak te ka wa Urkaliar hangte te ngi juyedan lang hi hakipor bingi ngilat te hakani ka sing sajan ba ngade ban lang aledi nga train ko biong kli kami yo ban mi dengan dang pengat biong kli kad aduk menen te ngakhie mena step dengan i kini ka bai tho i competition kem ke tho spang ga dor Barshnong Urkaliar ba kadi ka dor Barshnong ka ba urang ba snong klam pat yo sanat bat ba kadi ka snong ka ba klam dan ka jing itu naka langka district council te shoban pai si ta ki e nga kwa ban pensai so hang ni ba ka jing pen khoi ka jongi ya katika wa Urkaliar hangte kadi katu ka benta ka bangi juya itu ka jaka ka ba dan ka jing kani adu mentah apa dang ikong saramon ding do bat kini ki MES kini sipai tidak ada pikan mau kini ki benai beladap kadan kani ka story bikile nak kalian ka Shillong Mill ru ngapan sahi ki ba ketika jaka kadan apa dang ka jing kani te itu benta ba ngi juya organize tournament nak kalian ka sam kham tiru itu bentar ide bengi la daya ya hi kat kum ka ai ngi pani ka jing kersan ki school ngi pan ka jing kersan ki balang bat ka jing irap ngi yo na honorable deputy commissioner tu ka por kong isawanda lalu ba in penya karen lem ni kini ki arliang mamla ki beran itu ka kes tu ka jaka kena mengin yo ban pren committee si benta jong tu ka jaka ka tu ka madan mengin yo ban organize kini ki sporting activities bat kini ki religious gatherings mengin yo ban penlong ki jing seng bat ki jing lek ka sports ki kena te man mengidan ya kani ka operation clean up angtai mo nakaliang jing kong Patricia Mukem isi kranis pang itu ki ba dan hang tu apa jaka te ngari nakapor sa kapor na si pensahing ong ba kadi ka jaka ka barang kut kes long ka e ba hingi bengin su penibor hang tu te namar ba kata ka kes sa padeng kita ki arliang mamla ki dan te ka jin la bahaya ngi ba ngin ya ko coordinate lang kan bat ka district administration ka district council cooperation clean up bat mengi tingin pesuthu kan kita ki try jaka arngut balik si kat baki 4 lak ban dispose ya kata baka kod kan 4 lak ban dispose ya kata ka kes te sushna no di way kin jaget ibala ban streamline ki nong nong mi satu kena mengi ringin lak kan ban kami ya ka jingkhoi jong tu ka jaka hang tu te kamba phi saki itu ibentahi bingyo pen committee madan kam kalong mentah ka khoi namar ngi ju perlong tournament bet nakapor nakaliang ka sam khapti te kumbolong mentaru ngi collaborate lang ba ka Shillong Cricket Association men perlong ya tu ka si ba ka B division jong ka Shillong Cricket League te pinda pe iti madan nang tu ikut ka Shillong itai benta pada ibang kham yo bor mo mengin ya keren te kata pada ka Shillong ka jing start jong ka district administration ka district council ka operation clean up ka basi iwan ban ya penkhut bat mengi kumno mengin ya keren ni kita ki arliang mamlah te haga bade bat ka tu ka second part jong ka tu ka artikel bithom i ba lalong no ba kata mat yong ya ka snong mo le se i ha ka jing bam tip bepli i company ya tu ka jing tho ta nakaliang ka jongi ru to ngim smoi era ha ka jing long brio ngi dan hi ka jing ya bakla te ngasem bada ya kani ka press briefing menta ngasem ya kabu kan magan yo ban pensai halor kini ki te kumbang ajukran haman ni media khamtam ka tu ka ba ngaya keren iba kermen yuria jong Shillong Mill ngalak pensai i bangazang wan bat kam snong hangni di nadu snam arjar khatsau bat kasanat kama pi kini hi nglayo ya kasanat na ka office of the CM of Millim Andarbar Makhar Main Road Shillong 793001 ki ay kani kasanat ka letter number ka MS/V
-11/96/14/608 dated Shillong the 23rd May 2014. Di kani kadai ka sakhi ba ia penya ia kamsnong halor bingiyo ia kani ka sanat no hima melim. Dah bai dai pada bat ka jing syak kan tho ba ka District Council kam itu ini jaka kidan atli kini ki sithi beki a siwe ni kini ki try jaka so beki sedang ka kam bat kani ka ka sithi kadai ka letter dated DC RBF/8/135 2019/340 dated ketua khat artarik September arjar khandai bat dia kani ka sithi la penpoi si iwe ni ki try jaka jong kani ka darbar snong orkaliar bikinwan men survey ya kani ka jaka jong kani ka snong ya ka ba kam ka ba ile te hadin kata pada hakani ka tarik ka ba arpnyu tarik September arjar khandai ki ai ka sakawai biang ka sithi na kaliang ka District Council bar kani ki draft daka English pindai yang ni kla mention hi ka subject lagi tho certificate of jurisdiction ki mention hi yang ni ba iti last portion ba orkaliar locality Milliam Simship Shillong falls within the purview of the jurisdiction of the Khasi Hills Autonomous District Council. Te ngatrai halor kini kisaki satar ngil ayo pensyai tu I misunderstanding kindat biki penmi meneh to Shillong Times. Te ngim dai bangin ya thau ya kata ni long ki baklo hi ban ma bita jing bakala ka jong pikong te nang ni sakhmat nakadan ka bangin ni tray biang ya ka bangin ni penku ya te ka jakang teru ini mi ini tray tambah ka bai dai pada bat ketiga bentahi ya te ka jakahi bakadan ka court case kanjira bahai bangidan kata ka proper coordination apa dengan District Council District Administration cooperation cleanup bat mengi kesnong bangin nubyo an pensutu pada kita ki try jaka arngut ki ba ya ka jai kate kanamba kanam long lingkar than ka jaka do kate kate ha tu ka article jong Shillong Times ne nai ngai ka jing tho ba ki tho ba ki mention nang ni ba ka dakaktin pharang ngi tho it was mentioned that Orkalir Darbar has been formed of which District Council is unaware te ka bamut ba ngisna ya kani ka darbar snong Orkalir tham jing itu jong District Council te kini kan gili kita ki sakhi ki ba ka District Council kala itu haringkat ka jing yo so ya ka sanat na UCM jong ka hima melim hadin bing yo ya ka sanat na UCM hima melim te ngin ha bandai pada ban register hang ni apa ni kan joint secretary to the executive committee Khasi Hills Autonomous District Council ni ha bani register District Council hadin kata ki baro ng sedang kini ki kam ki bengiya ini snong kan te kadi lo kata kanong rem ni khot ipiru Amar ka khata mat yong tingi ban singir ni habi ban pensai